Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ka AnyRide, ka app ban book taxi bad bike, ban pynsuk ïa ka leit ka wan katkum ka jingdonkam jong phi, namar ba ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Download ïa kane ka app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan, phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ryngkat lang bad ka Ri Khasi baroh kawei, ka Hynñiewtrep Youth Council ha ka 17 tarik u Naitung 2023 ka la rakhe kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 188 snem jong u Syiem ka Hima Nongkhlaw, u Bah Ïem Tirot Sing, uba la long u khlawait ban ïeng ïaleh pyrshah ïa ka jingsynshar donbor jong ka sorkar phareng ha Ri Lum Khasi. Ha kane kajuh ka sngi, ka HYC ka la rakhe ruh ïa ka jingïaid lynti kaba 9 snem kynthih kum ka kynhun seng bhalang kaba mih shakhmat ban tynrong lem ïa ka khia ka shon jong ka jaitbynriew ha kane ka jylla. U President ka HYC u Bah Robert June Kharjahrin haba ai jingkren ha ka jingïalang kaba lyngkot hadien ba la buh syntiew ha u dur mot jong u Syiem Tirot Sing ba la pynïeng ha phyllaw jong ka State Central Library. U la ong ba ka HYC horkit hordang kan ym treh ban ïakren ïa ka jingthmu jong ka sorkar ban wanrah ïa ka lynti rel ha Ri Lum Khasi bad Jaintia, katba ka jylla Meghalaya kam pat ïoh satia ïa ka Inner Line Permit kaban khanglad ïa ka jingwan rung kyrthep jong ki briew kiba nabar jong ka jylla. Ka don ïa ka daw ba ha kaba ngi lah ban ong 188 snem mynshuwa ka jaitbynriew ka jong ngi ka don hapdeng ka lynga, ka jaitbynriew ka jong ngi ka don hapdeng ka madan thma. Kane ka dei ka sngi ha kaba ngi kynmaw burom ïa kata ka lyngkhuh sngi ïap kaba 188 jong u Syiem Bakhraw jong ka jaitbynriew jong ngi. Bun ai ïa ka jingduwai ha kane ka por kaba mynta. Ngin kynmaw ïa ka jinglaitluid ka jong ngi lyngba ka jingïakhun bad ka jingïajaw snam jong Bah Ïem Tirot Sing ha kito ki por ba la dep 188 snem mynshuwa. Ba ka jong ngi, ngi iwei pa iwei ngin shim ïa kajuh ka jingkitkhlieh ba ngin ïada ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi Trai. Ngin ïaleh ba ngin kynmaw Trai ïa ka ri bad ïa ka jingïeit ba ka jong me Trai ba me la ai ïa kane ka ri ha ngi Trai. Bad ma ngi ngin sumar bad ngin ïada ïa ka na ka jinghiar thma bad na ka jingwan pynjot pynpra jong kiwei pat ki jaitbynriew kiba nabar jong ka ri ka jong ngi. Ïa une u Syiem Bakhraw jong ngi, te ngin ïaid ïa kane ka program ha kaba nga khot. Ïa kane ka lyngkhuh sngi ïap jong une u Syiem jong ka jaitbynriew, khlawait jong ka jaitbynriew, ba la len lade na ka bynta ban pynïoh ïa kata ka jinglaitluid ïa ngi kum ka jaitbynriew. Kane ka step kaba mynta, kane ka sngi kaba mynta, ka dei ruh kata ka sngi kaban pynkynmaw ïa ngi sa shisien ïa ki kyntien kiba une u riewkhraw bad u khlawait jong ka jaitbynriew la kren. Kane ka dei ka ri ka jong ngi, ka ri umsnam u kñi u kpa u jong ngi. Ka dei ka kamram ka jong ngi kum ki shipai jong ka jaitbynriew ban ïada, ban pynneh pynsah bad khamtam eh ban ïaleh na ka bynta ban tyngkai ïa kata ka snap kaba kyrpang ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Ai ba kane ka sngi kaba ngi rakhe ïa kane ka lyngkhuh sngi ïap jong une u Syiem jong ka jaitbynriew kan pynkynmaw, kan pynkhie im biang hapoh ka mynsiem ka jong ngi ïa kata ka jingïeit ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Sipai ka ri. Sipai ka ri. Kum ka jaitbynriew ngim lah ban khlem da sngew sarong ban ong ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka la sei ïa ki khla ka wait kiba la long ki radbah, kiba la long ki nongïalam da ka jingshit rhem ha katu ka por kaba la dep, bad ki nongïalam kiba dang ai mynsiem ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi haduh mynta. Lehse lada ngi ïakren ha ka jinglong met ka jong u briew kum u Tirot Sing, lehse bun lada dei tang u riew paidbah, wat kiba ha ïing lehse ym don shuh ba kynmaw ïa ki. Hynrei ki kam ki jong u, ka jinglen lade ka jong u, bad ka mynsiem ïakhun khlem jingpyndem ka jong u ka im haduh mynta bad kan im shirta ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. La jin da u pyrkhat ïa ka malade, la jin da u pyrkhat ïa ka suk, ïa ka bit ka biang na bynta jong lade, lehse ha katu ka por u la jied ban long syiem mraw. U la jied lehse ïa ka pension ïa kaba ka sorkar ka lah ban tyrwa. U la jied ruh lehse ïa ka kyrdan syiem ki ban long u syiem jong ki mraw jong ka sorkar ki dohlieh. Hynrei um shym la leh ïa kata. U la jied ïa ka ïing byndi, u la jied ïa ka jingtyrha jong ka met, u la jied ïa ka jingtyrha jong ka pisa ha ka mynsiem ka jong u ban pynthikna ba ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ka long ka lawei kaba shngaiñ, ka long ka lawei kaba don jingmut bad kaba don jingkyrmen. Kane ka dei kata ka quality lane kata ka jinglong kaba ngi lah ban ong ba ka dei ka jinglong kaba bha tam kaba la don ha une u syiem bakhraw jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Kata ka long ban buh ha khmat ïa ka ri bad ka jaitbynriew bad ïa ka jingïohnong jong ka malade shadien. Ki ong hana ba lada wan kata ka rel yn tad dor, kita ki mar ki mata shu leit kai tang hapoh ka Garo Hill thied ar lai tylli ki um, sa ïa compare tad ne ym tad kata ka dor. Na ka liang ka HYC ngi kwah ban kren shai ba hor kit hor dan katba ym pat ïoh ïa ka ILP, ngin ym ïakren lynti rel ha ka bri jong u Hynñiewtrep hi baroh kawei. Syiem Tirot Sing u ong ba nga dang lah ban jied ïa ka jinglong laitluid ban ïa ka jinglong mraw. Ma ngi ruh ngi lah ban ong kumta ba ngi jied ïa ka ban ïakhun khlem jingpyndem, ngi jied ïa ka jinglong long laitluid ban ïa kaba long mraw ha la ka ri. Tur shaphrang khlur ka ri, im slem ka jaitbynriew Hynñiewtrep, im slem ka kyrteng bad ka nam jong i Tirot Sing. Khublei shibun. Im slem! Tirot Sing! Im slem! Tirot Sing! Im slem! Tirot Sing! Khublei. Tur shaphrang! Sipai ka ri! Tur shaphrang! Sipai ka ri! Tur shaphrang! Sipai ka ri!